Kalong shisha ka jingkerku ka bakrao yak spotli ki self group ki bahap apo ka Umsning C&RD block bat khamtam mi kinong rap hadien baka office district agriculture officer ha ka santrip noiweng arajar puai kalalik ban IT yak halai tili ki power tiller bat kiwe de ki kor ki bor ki bujuran kam ha ka rap karyang kini ki power tiller la yo lengba ka skim sarkar India bala tip kum ka krishi kalian abhiyan ka badairu banyerap kerpang tangsa ki kato ka nitili ki district jonggari India ki bahap ha ka thup kum ki aspirational district lengba ka te skim mentaus nam arajar puai lala banai ki jingerap saki laitili ki block katai ka Umsning C&RD block ka umlung C&RD block bat ka jirang C&RD block bat nakaliang ki officer ki long ba kinang tri sitom ban penyo se ka Bhoi C&RD block ka jingtmu jong katan agriculture ban ai da kite ki kor ki bor ka dei hi nak banta ban kan tiu ya ka yo kot jong ki self help group per bat khamtam kan long ka jingmantoy ka bakrau ki nong rap haki ayom ram la sakhi ya ka te ka singin do ba Charles Marngar MDC ka mahuti ka sonsi kum kwangsan ubal ai tiru ya ki power tiller sa kite ki spotli ki self help group harangkat urang basnong jong ka snong that ki officer ka agriculture lembat ki wepat te banta haki ni singin yo i ka jing nang roistat hagaba ngalian jong ka sarkar ngidon kini ki jingsta ki bangi yo de ki machine bat penon kam tengah ngai ba kanwan ko jingkala kali ke jongi kan long leng ba kini ki group ki jongi ke bangi yo kini ki machine ba kadang ke jingkramen ba kali ke jongi kali khasi jongi khamtam ka thapri Bhoi ke jongi ka badang bon ke jaka ban leng ba jo phi balang ba ke jingrap jong ka sarkar ngin sarus pa ka thapri Bhoi ke dei ka thap ka bo ble lo khu pami ngasi ong na bakran usiing pathau phimdan kam mandati thleu pishu barat perulami kata ka dei giri Bhoi kat ka ni gi sport te naman ta ngin penon kam ho ya ka tigitu ki bayo ki machine ki bala ai sarkar ni so komen banaka khatwei lak mo pio kandai lak tadi subsidi lalu ko bayo ni ki ar ki jopi te kala long ke jik khu shisha te penon kam ho ki te ka bisa ngom mane pi ai wai shawai pi yo bisa pi haban ko bahai bisa ban ken show bahai bisa ka jopi pi dan ke jingi shanya ke jingi ke jingi tli iwai ke jingi long ko wai ke de bandan hangi ba ko wai ke man kwa ban ngom ko long ba pi haban ken mau ba ka machine ka don kam ban repair barba pi don kam ka plate ka la ban kriya ka plate da phim ken show bahai bisa da ipin yo ban